Mynta ngan leit noh sha Smit ban leit thied tung rymbai. Namar ka dei ka sngi ïew. U Naiwieng ne u bnai November u dei u bnai uba ngi ju sngewtynnat bha ban shet bad bam ïa ka tung rymbai. Namar ba la khriat, ha ki por lyiur por shit ngim ju shet ïa ka tung rymbai ha ïing. Ngi shet tang ha ka por tlang. Namar ha ka por lyiur ba bun palat ki skaiñ kiba wan boi. Mynta nga la poi ha Smit bad nga leit thied noh ïa ka tung rymbai mynta. Ka tung rymbai ka sngi kumno ka long phi ong? Ba bang, ba bang. Bang ha? Jama. Ka jama. Ya. Ai, 100 kilo betul mo. Ni 100 dei. Kilo nem tu. Ai, 20 kilo phi. Ha, ha. Nang rah bit tang kane. Ka dei kane. Nga pyneh nga kwah pynduna rah plastik te. Ka, kane kawei shuwa. Kane la dep teh bha ong. Ka long 150 dei. Ha kylleng ka ri Khasi ngi ju tip ba ki shait don ki sngi ïew. Ka Ïew Smit ka dei kawei na kine. Bad kaba kham phylla ka long ba ka rukom kheiñ taïew jong ngi ki Khasi ka ïapher na ka rukom kheiñ jong ki phareng. Ka shi taïew katkum ka jingkheiñ Khasi ka dei phra sngi. Bad la kheiñ ïa ki sngi jong ka taïew da ki sngi ïew. Lada don na pdeng jong phi kiba ju leit khaïi ne leit sir leit tada ha kum kine ki ïew, nga ngeit ba phin ïa tip kham bha bad nga kyrpad ba phin sngewbha ban sam lem ïa ngi bad ïa baroh hapoh ka comment ïa ki jingtip ne kino kino ki khana kiba ïadei bad kine ki sngi ïew. Ka dur khih kaba ngi dang shu dep kyntiew ka dei ka market show and cooking, kaba ngi leit thied jingthied na ïew Lait Umkhrah ne ka ïew Shillong kaba man ka sngi. Bad ngi shem ba ka dor ka mur jong ki mar ki mata hangne ki kham rem dor lada ïanujor bad kiwei pat ki ïew. Ha kane ka dur khih ngi pyni ruh kumno ban shet ïa ka butter chicken. Ka link jong kane ka dur khih ngi la buh hapoh ka description. Nongpyiur. Te nga kylli, kine ki rymbai ne, sngewbha ban buh hapoh dpei te hapoh jan jong ka ding. Nga shu kylli jingkylli ïa baroh em, nga ong balei ngi sngewbha ban buh kumto sa, ngi sa shet bad hadien ar sngi lai sngi ne. Kaei ka daw? Kan bang, kan bang la shet noh kan bang bha. Ngi namar ïoh ne dei dong shi ing symbai. Ho, dong shi ing symbai, ngi la shi ing tung, ngi la chin, ngi la sait, ngi la phon, ngi la pdem, ngi la khlieh, ngi la dung, ngi la ïum. Ngi la ei ra. Shu long kumto ba kwah ban buh jan ding ka long tang ba. Kham kan bang shu. Oh, ka kham tyrkhong kan kham duna ïa tu ka um. Oh, ka kan la tyrkhong ka sla ka kham kjit noh ïa tu ka um te ka kham long ka khiang katu ka rymbai ne. Ki kwah ban ïoh pat da ban pdem ashar dei. Da utu barew. Utu barew dei. Utu pat taliat kumne ba nang da utu rymbai ktung kan. Oh, da u rymbai uta kane ban leh kumne. Tang ban lai pat taliat. Khlieh ban na pdem ta. Khlieh na pdem. That khiang. That khiang pdem ashar. Ïa buh ha pyntung si, pyntung ïa pynliat ha tu ma long powder ïa ban baroh baroh shi snem. Oh, kumta. Shu tylliat beit ito kan? Shu tylliat ito, shu dung. Da kwah ka mama shu dung ito. Siat. Da khat dung dar khian dei, da la da. Ki sa khat, da ki khat, ki dung ha dung. Ong ra, dung ban. Ki sa pyndong si. Teng ki bam. Jingbam pat jingtah kumto ki ber jhur ei la. Da sha jhur ei la. Hoi, hoi, hoi. Long kaba thep ïa ka sla lungsiej kan. Kato kaba la tyrkhong ne Naga. Da sha dohkha ruh thep da kato, sha dohsniang thep da kato, sha dohsyiar ruh thep da kato. Khir shi. Biang, am shim ar lyngkhot mo. To la dap hi mo, ba shu ba shet tengba shi 1 kilo. Ha. Bahut mo. To, kano ne? To. Ai bad u. Ai u ne ïong, ne ïong biang da shi ep na kumno na. Mynta ne nga ïoh ne ïong na kit na sor ong shi suda. Biang ne ba. U lei kano? Kano gram? Ni 30. To la long 150. Ro kato dei. Ni sing, la long 200 ne. Oh, to, ai tu. Mobi. To, ai tu. Wait, some can beb. To, la long kano ti? Ni lieh 40. 150 ni lieh. 150. Ban ni lieh, ban ni ïong. 150. 150. 200 ba sing. Oh. 250 ba sing. Tungbai, tungbai, naduh ka pateng, pateng. Hooid. Te pynbatai lem ka balei ngi buh ïa ka tungbai hajan jong ka ding. Ding. Kaba nyngkong ka long kumne hi ba. Ba kam pat biang miet ma dei. Kata ka long kaba nyngkong bym pat biang miet ba ka mut ba kam pat kot miet. Ki la song, ki la wan ding. Ki ong buh shuwa sa bam lashai lashisngi. Hooid. Kan kham kot miet la bam. Hooid. Lada phi bam noh kumtu ba ki ong sngewsih shuwa kam pat don jingbang ei ei hi na ta ka daw ki sa ong. Buh shuwa sa bam lashai shisngi. Kam pat kot miet hi. Oh. Na ta ka daw. Ka dang lung ngi ong ma ngi. Oh, da ka la kot shi miet ar miet te ka la. Ha, la biang. Sngewtynnat. Kata dei ka daw. Hooid, kata dei ka daw ba nyngkong. Oh. Te ki ma ngi pat shi miet la ngi la wan ding ne, ngi la pynbiang pat thik. Ngi wan ding mynta. Bad bad ba shi mynta ki shet shibit lane ki shet lashai la biang ha bi. Na ta ka daw ki sa ong ta. Ka mut ka long kumba ngi shet ja. Mar syn rah ïa ka ja ne na ding ngi hap ban buh shuwa ba kan shong kynrong ka ja. Ha, kata jingshisha. Katba kam pat shong ngim long ban shu khat law law na ka ding. Ka serwa ta. Ha, ka serwa. Te ka don ka jingïadei ha kata ka rukom ngeit ba ka ïeh ka mat shong shi miet shuwa. Shi miet. Aiya. Kato ba ka don la ka jong ka jingïapher hi. Hap ban da ïeh shi miet lane ar miet. Bunsien ki ong ba don kiba ym pat lap ban bam ki ong buh hajan ding. Mynta pat u Rymbai ngan ong ïa phi ngan batai ka rukom jingshisha mo. Lada u dei u barim pat u Rymbai, phin buh pat ïa kato ka por kaba ngi la buh ma ngi thik ban bam noh, phin buh palat thang ka byrniang. Hi, ka la tam miet noh, ha ka rukom. Ine ruh ma thymmai mynta pat na phi buh, phi wan thied mynta phin buh license sha phi pat don jingpher ïa. Hi, mynta pynban kin ba ban ïakren ïa jingshisha. Mynshuwa u Rymbai Khasi dang buh shi taïew um nym lei lei. U bang kumjuh. Mynta ym don Rymbai Khasi shuh, Rymbai Dkhar. Te ngi hap sngewthuh kumno ban shna. Hap tu ka por ban ïa ki customer lada ki wan thied wan bam ruh kin bam noh. Kumba ki ai ki pisa kumta ka bam ruh kan bang kein. Nangta ka daw hi kan ym suk ei kein. Ka la pher kein, kam long ka por mynshuwa. Ba kan ym phi ba thied ruh ym duh ei kein ïa pisa. Don jingmyntoi nangta ka daw. Phi ong ba sa buh shuwa shi miet ar miet kane nangta ka daw ba ka dang lung. Ngi ong ma ngi ka dang lung. Kam pat khor lane kam pat biang te. Ka la kham khor, ka la kham sma. Ha, ka la kham bang, hooid. Kane ka jait lada kam sma pat kam don tis, ïa kam don jing. Namar ka tis ka dei ka jingsma. Hooid, ka jingsma. Ka rukom hi. Naduh ha pdem, ba ngi pdem ruh ka mut. Da ka la khih bha, da ngi leh kumtu da ka siang dei ba. Kitu ki long kum thabwa ki pnur. Ha? Kaba long kumtu ba leh number one. Bang bha. Ïoh ka la long kum ka thabwa. Pnur, hooid. Ngi leh kumtu dei. Ngi rah ïa ka siang. Ka long ka pnur. Hooid, ka pnur. Kato kan ba bang bha. Te ha ka jingsumar kumno ban ïada na u ksain pat ïa katu. Kaba suk than lada ngi sumar. Tang lada ki briew bad ki na ka jong jong jingtrei ba ïa ka jam mo. Hooid, hooid, hooid. Musari ngi hap biang. Kumno ban sait ban pynkhuid ki kriah. Kumno ban sait ïa ki jaiñ ki bani pyndonkam ïa ki. Hooid. Bun jait bha ba kane kaba jynjar bha ka kam. Da nu dang step kumtu ngi la sdang ban shet ngi la pynkhnam dei. Da u barim teng teng 11, 12 baje kata long ka ding ba la shu biang beit. Hooid. Hooid. Pynmeh beit te. Te u thymmai mynta la kham shirukum. Mynta hapoh 10 kynta hapoh la long. Ba phi ong phi da ka la long ka pynur. Oh, hooid. Long ka la nang bang shuh shuh. Ka bang shuh shuh katu. Hynrei da phi pyrkhat ïa kiwei kiwei ki jait jingbam ne. Kine ki jingbam ba la sah ne lada ki long ka pynur ka mut la tieng ban bam. Katu. Katba ka tyrngbai pat. Da long pynur kata dei ka best bha ka jong ki. Hooid. To, khublei shibun mo. Sa jingduk hooid. Hooid, to. Batai jong ki mo. Khublei sa shisien na ka Bam Fan Channel. Mynta ngin pyni ha phi ïa ka rukom shet tungrymbai. Bad na ka bynta i Wilfred Nongkynrih, i DKHM dak 5051, kiba la request ïa ngi ha ka comment section jong ka Durkhih Market Show and Cooking Laitumkhrah Butter Chicken. Na ka bynta ki riewlum baroh ha North East India, kum ki Naga, ki Mizo, ki Manipur, bad kiwei de, ka tungrymbai kaba ki ong ha ka ktien nongwei fermented beans, ka dei kawei na ki jingtah bam bang bam thiang kaba la pawnam bha. Ha ngi ki Khasi pat, nga sngew ba kane ka tungrymbai jong ngi ka long kaba kyrpang shisha. Hato phi ïa tip balei nga ong kumta? Ka daw ka long ba naduh ka rukom pdem haduh ka rukom shet ka pher bak la bak na kiwei pat. Nalor kata ka don ruh ka jingïadei bad ki khana tang shaphang ka ïew luri lura. Te to, ale peit kein, ngin ïa sdang noh ban shet shisyndon. Khon shuwa ïa ka tungrymbai kumba 8 kynta ei ei halor ka ding kaba pdeng ka jingkhluit. Namar da kaba phon slem ngin lait na ka jingdap lyer jong ka kpoh. Ha nga shimet nga sngewsuk ban phon ha ka shola da u rnga ban kham rngat suki suki bad ba kan kham bang. Te katba dang phon bad pynkhreh ïa ki jingber, ngan bsut khyndiat ki symboh pyrkhat kiba kordor shaphang ka tungrymbai kiba mih na sawdong ka lyngngiar dupei jong ka mynnor bad ban buh jingkynmaw ha ka mynta bad ka lashai. Te kata ka ïew luri lura ha ka por hyndai hynthai, kulong kumah, kudim kudim, ka dei ka ïew jong ki mrad bad tang na bynta ki mrad. Na kylleng ka bri u Hynñiewtrep ki wanrah ïa la ki mar ki mata ban ïa pynlang hapdeng jong ki bad la jied ïa u khla kum u nongpeit nongpynïaid hangta. Kaba sngewtynnat hangne ka long ba baroh ki jait mrad kiba wan na kylleng sawdong ka bri u Hynñiewtrep, naduh kiba rit haduh kiba heh, ki lah ban wan ha kane ka ïew khlem da jingñiewbeiñ iwei ïa iwei, ïano ïano ruh. Hynrei kim lah ban rung khlem ka mar. U ksew u dei u mrad uba jaituh ban trei. Na lade ym don ei ei ba u pynmih ba un rah sha kata ka ïew. U shu shang kylleng ban wad ïa kaba la don lypa. Bad da kumta un sa poi sha ka shnong Sadew, ha kaba u ïoh mad ïa ka tungrymbai ba la ai sngewbha da ki briew ha tyngkong ïing jong ki. Namar ba ka bang palat kata ka tungrymbai, u la kyrpad ïa u bynriew ban ai shi song ba un rah sha kata ka ïew. U la ïoh shi khra bad u kit ha ka met jong u bad u la leit poi sha kata ka ïew luri lura kaba don ha kynrut, ha ryngkat bad ka kop sarong ïa ka mar la jong. Baroh ki ïa wan lum ban peit, phewse ki ïoh pynban da ka jingsma kaba pynlyngngoh ïa baroh kawei ka ïew. Kane ka la pynbitar ïa ki mrad baroh bad ki sdang ban kren beiñ kren khoh ïa u ksew. Dei hangne ba la wan mih sa u Syeh Lapalang uba kynjat ïa u khra haduh ban da pait bad ki mrad baroh ki la kum ïuh satah ha ki kjat jong ki. Te u ksew u la phet ïam rem nangta ryngkat bad ka jingbitar. Namar u khla ruh um treh shuh ban bishar halor kane. Bad u leit phai biang sha u bynriew ban ïathuh ïa kaei kaba la jia ïa u. Hangta u la ïoh ïa ka jaka sah bad u la rai ba un ym leit phai shuh sha ki kur ki jait la jong. Bad u la buh sngi ban pynhiar kput ïa ki shisien ka sngi. Hadien katto katne sngi u bynriew u wanrah sa ïa u sniang ban ai kam ïa baroh arngut ba kin ïalur ïa ka lyngkha. U sniang u trei shitom baroh shi sngi, hynrei u ksew u shu leit ïuh kai ha ka por janmiet ban pyni ba u ruh u la trei. U sniang da ka jingbitar u leit ban ujor sha u trai. Hynrei haba u trai u leit peit ïa kata ka lyngkha, u ïohi pynban da ki dienjat jong u ksew. Dei na kane ka daw ba sa mih ka jingong ba dang kyntur u sniang dang ïoh nam u ksew ha ka rukom kren pharshi ha ka jingim briew haduh mynta. Te naduh kata ka sngi kum ka dak ban pynsaja ïa u sniang, u bynriew u shna kawei ka sem bad u buh ïa u hangta bad u sa bsa suk ïa u da ki jingbam kiba la tam kyntait. Katba ïa u ksew, u ai ïa u ba un shong bad bam lang ka jingbam kaba u bam ma u. Bad naduh kata ka por, u ksew kum ka dak ka jingsngewnguh ïa u bynriew, u sa ïalam ïa u bynriew ban leit siat mrad, da kaba u bud dien ïa ka jingsma tungrymbai kaba ki mrad baroh ki la kum ïuh. Da kane ka rukom u ïoh ban pynhiar kput ïa ki mrad baroh. Bad haduh mynta mynne, u ksew u long u paralok ba ïajan bad u bynriew bad u nongap ïing jong u. Te paralok baroh, kata keiñ ka dei ka khana kaba pynlong kyrpang shuh shuh ïa ka tungrymbai. Hapdeng jong ngi ki Khasi kaba ngam lah khlem da pynpaw bad pynkynmaw ïa phi ha kane ka por. Te to keiñ, ka dohsniang kaba nga la dep phon, nga la dep ot rit rit, bad mynta nga la thep ha ka raipon ba ngan pynkhluit bad sdieh da kaba nga sdang da u shynrai. Kieng khyndiat bad theh um shi klat. Ynda ka la ih, rah noh sha rud. U rynsun ba la dep dung, u shynrai. Une u dei sohmynken dung, tang ba ba dung u sohmynken bep. U sying makhir, ot slice. U neiïong ba khleh lang bad u neilieh khyndiat ban kham khleiñ kham bang. Bad u piat ba la dep dung. Mynta kine baroh ngan khleh lang hapoh ka tungrymbai, ngan sa shet lang. Ngan sa ber bad ka mluh bad dieng. Bad ka doh. Ka tungrymbai kaba nga la dep phon 8 kynta ka la kham ih sboh. Katba ki khmat peit jong nga hadien ba dung ïa u piat ki la sat huri hura. Ha ha, la long kumba ïam. Haba sdieh ïa u nei ym dei ban pyning. Namar shisien ba ing u nei kan kthang lut khait ka tungrymbai. Ber shi shamoit ka mluh. Shi shamoit u shynrai. Kieng khyndiat. Thep sa u rynsun. Kieng biang. Thep sa u piat. Kieng shi kieng haduh ba kin da ngam bha. Theh sa ka umphniang bam kaba la dep pynih lypa kumba shi pawa na ka 1 kilo. Kieng shi kieng khlem sangeh khnang ba kan ngam bha bad kan ïoh milai lang baroh khoit bad ruh ba kan ym ing. Thep sa ka dohsniang kaba la dep pynih shiteng kilo lane kham bun katkum ka jingkwah jong phi. Ber u sohmynken dung, phi lah ruh ban khleh lang bad u sohmynken im khyndiat. Sa antad hi ka jingsat. Thep sa une ïong. King milai lynter khnang ba kan ym ing. Phin ïohi mynta ba ka rong ka la shoh bha bad ka la long lam ïong. Khatduh ïa wai, hashwa ba ngan rah ïa ka tungrymbai na ding, ngi hap ban thep ïa u sying makhir ban pynkut ïa ka jingshet bad ba un smaw bih, ba un suh sieng. Hadien nangta, rah noh na ding, ka tungrymbai ka la ih bad ka la long ba phin bam bang bam shngiam. Ngin sa nang kyntiew shuh shuh shibun jait ki rukom shet jingbam na ka bynta jong phi baroh. Khublei shibun.